Uai udiang ba ula kelem hasurak ba mentagasngi, hapeneng jong surak umling patar khma ba ha bakishdong new tasku haribohi district. Katkum ke kubor balayo lum, laong ba utai udiang ula kelem ha kapor kumba khatway ba GAA minstem, namar ke jingjur kali er bat don bok ba ha katay ke jingjia, shimdan memensaw, lat nyok ke jing hap jong ki sainar electric, na ke jing ban utai udiang. Shushu hakatay gajing khalam udiang, kalawan raru gajing deheng kali bersipor, hakaba ki kali, kimlat shu banyat tat hadu gajing yarap jeng ki pat ba nong shong shnong katay kathan, ban ot bat wengi utay udiang nasurok ba.